spotlight control. One bottle go and then go para. One year old Jini Seva Jingha. Kajing Yi Clemjing Star Clemjing Gu. Jomu Trai U Gong Ju Gu. Kanyai Wai Yai Gerun Yahutra. Belakang bahunan legrem Nasudah yang Maryam umudu Skiu seka pete yakiklu Baroko enen para Wan yaro jingis neva jingha Kajingi cleansing star cleansing ku Jomutrai ubang juku Kohimen ko para tongin sungu yau jisu haganega step tongin angkot kerpad yau ben kerku kerdo yangi lembaga jingya side lem jongu Anthony Bakuit jonga Padua ulong uwe napredengiri kuit bakarau unong le kamperla but ulong uru unong ikai jonga balang tongin ang bu yaga jing dumu lembaga jingya side lem jongu ngidwairu nagabenda Haban job lang karsati, haban Jojo, baby Jojo nombri, Alansius nombri, Primus Jerwa, Bart Nagabindaka, Jingja Taidam Chicken CM Junkie. Ha kerteng upa, barukon, barumen CM Bakoid, Gajinga Ejungu Trai Jungiu Jesus Christ, Barga Jingir Jungu Blay, Lem Barga Jingir Selok Jungumen CM Bakoid, Kindon, Renka but P. Barro. Ringkat Mathiru Kohimen ko para tongin sange shipor ban panmap nagabinda kilai jongi kamda me yaga jingya pe jingmut parke jingya dom jingya bitar ga jingya kajia kabami bun sin nakadonur men siem jongi pershaki himen ke para lesingi don bun jait ki jimpennat to kom jimpennat persha yaki himen ke para namar ngim yade jingmut shu ngim sautan nashu yaki Bun sin ngi pinmong yaki beda kaktin ka tilich bat nagabenta paro ki pop ki bangile ginang kerpali ujisu ben map yangi ben penkuit yangi kramba indup yo ikamen siam jongo play hapo jongi Jisu be eat map yangi site kuit yangi na baro ki pop ki bangi lale isnelem yangi bangindup yasirim bat me nga palam ha uplay badun por baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar ka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palar jonga da ka jingle palar jonga Daga jingle palat bakrao pe jonga. Namar kata akarpadi kamaria bakui. Kabayaisa kati suti. Yaki angel bakiri kui. Badia pi ko himen ko para. Banduwai nagabinda jonga. Ha utrai ublay jongi. Ublay badan bor baro ni sune yangi. Barandala map iki pop jongi. Unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Try in not go play his Try in not go play his Christ, oh, Christ, oh,
in near Dubai. Ni Dubai lembaga jinga silem jungu Anthony Bakui junga Padua. Ba when your side nagabindagi ba pangi bashita. Un le kamperla haga jingim jungi. But un long shisha un nungyarap yangi haga jing jinjar gi jungi. Nidwairu nagabindaka inner healing retreat kaben sustang la shaigasni. Babaro ki bawan shimenda kinya mart yaga jingai ka jingar ku halo junki. Koblay bhadan bor barro by imjunam. Me ubala ayawu Anthony Bakuit ka padua hakipait jame kumunang yalap upawnam. But kum unang yaside badan bor hagajing don kam jungi. To aiba dagajing yarap lem jungu kadbangi boot yaki jingi kai jungalindi jungajingim krustan. Ngin shem yame kumu nongyarap jungi hapadengi jingten jubara. Dautrai jungi uji sukri sukun jame ubay imbat sensha rengkat badme. Haga jingelong kaway jungamen siyem bakuin. Ublay junam la junam. Amen. Kajing pele ka nakita ban kong jong kisim. Hagito kisni u Elijah ula angu Ahab. Ki jot to bam to di namar kadon kajing sawa kumbawan uslap. Kumta u Ahab ula let ban bam bande. U Elijah pade ula let keu shakliar ulum karmel. Ula dem ngon shakhendau. Bat ula bo ialah ka khamat hapadeng ki ko siu jong u. Te ula ong ha ushakri jong u. Kilet keu menta pecha pang duriau. Te ula let keu bat ula pet. Bat ula ong don du. Te ula ong kilet shu sahnyau sin. Haga sin kabahnyau ula ong. Hakmi ula o ubarit kat kaslakti ubreu ukeu na duriau. Te ula ong kilet yatu yu Ahab. Pen krea ialah kakali kulai panetiano yo uslap upen sange yapi. Satang sipang arpang kasun beneng kalas sedang ban dum teliu da kilo o bat kaleer. Bat later uslap ubajur te u Ahab ulalet da kakali kulai hadu jesel. Bat kakti utrai kaladon ha Elijah te ulapan po sebab ialah kesengkai. Bat ula mere nak khmat u Ahab hadu kerdap ka Jezreel kaktin jong utrai. Isamu yawme. Nyong spa sampo. Asan berhusan kembali nyong spa sampo. Indroai antifon baal kikat kuntai adu katlah. Sampai Bapa, Pada Bapa, spero sei sopra ci sfascia. Endau me tuot me ai nyata, me bendau dai so, wapentau me lau sa ishte.
bai udon hanga ula pensle yanga banyalap ya ka khubor babha haki baduk ula pha yanga ban pen bana ya ka jingla yo ikikoi di ban pen pet ikimat la ban pelat ikibasha ban ben. Hallelujah. Hallelujah. Utrai don rengkat bat pi. Rengkat bat Ka jing pule na ka gospel ba khoj kat kum uluk Matthews. Ka buram hame ko try. Hakata kapor u Jisu ulaong hala kisendran. Lemda ka hok chong pi kapalat banya ka jong ki stad ein bat ki Pharisee pin nom yorung satya ha kahima beneng. Pilayos ngau balaong ha ki riu handai pin om penyap bajar ba penyap ungat ha ka jing bishar ngapat ngong hapi bakat uta babitar yalau para ungat ha ka jing bishar kad ubakren tomet yalau para unsya tian bishar ha ka dorbar batkat ubakhot me ubi ungat ha ka dujok ding kumta lada piwan terwa jen ai ha kaduan bad hangta pikan mau bau para jungpi udon prasya yepi to ino yala ka jen ai hangta hakmat kaduan batolej ban yesuk shua bad lau para nangta sawan biang bantrwa yala ka jen ai to yesuk no kloi bad unong mudoi jongpi kat ba pidang lej rengkat badu saying besar yo unong mudoi uit yapi ha unong besar badu nong besar pat ha unong ab bendi bad en set bendi yapi shisha ngong hapi pin nomi nangta hado ba pinda siu dep ya kadamli ba khadu ka gospel try Kajing roy ame ko Chris. Ko himen ko para bahir hau try Jesus Christ. Minta kasngi kabalang kerake ia kasngi burom jongu Anthony Bakui jonga Padua. Ulang uwe na kinungyalap ba pawnam udon ka sap kerpang panyalap bar lemba ka jingyalap baraka Padua la kala ka pamut bar ula donru ya ka jinga kerpang halo jongu ya ka sap ka pong ban le ya ke kampala halor kiba ula duai bad lemba ka jingim jongu won ki bru kilayo ya kundu ya Jisu Kila mahad ike jingir jongu bale. Bad kibru kimla ban mudurshu ha kapor ba kitip ba ulajan iyap don bun ke bayam don bun ke ba kanglad wat hard wadin ke jingyap jonguru ban ra ya kametiap jongu. Kila yid hadu kata yawu namar ka jingim jongu namar ka jingim mensiem jongu namar ka jingle kamperla baro kaba urlo lempa ka jingdo hai jongu bad ushait barabor hikai ki briu kawe ka jinglong kaba haba shapin shoy dauk sui ban yada ya lade na obamen ngide ban le yakal dak dempana ula hikai ki briu baro bakin le yakal dak dempana ban be ya uksui lada ki kamajongi ki le dempana le dak dimpana haka kemajongi lara ka shindur jongi kadang ialam yengi shaka pop le dimpana le ya ka dak dimpana haka shindur jongi au tele jongi larang hi yosngo ye basuniu le dak dimpana haka skor jongi haka jo ka dur baro ka met ka pad ban be ya uksui ka bor jong ka dimpana ula hi kai bon sini ki brio ka bor jong ka dimpana haka jingim jongi brio ban light luit na ka bor bamen na ka bor jonguk soit ko himen ko para
ngidon bun jai ke jing tinju kabawan jia haman ke kelip ma jong ke jingem jongi uksuit upen shoy shipen shoy yangi ban ngat ban pingop yangi shaka pop shaka jing siniu but haka gospel min dakas ngiru jisu keren ya kane ban light na kane ka bor jong ke jing siniu bor jong bamen ngidon kam ban im ya ke jingim bahok barobor ngide ban don ke jingtrang hapo jangi ban im ya ke jingim bahok u antri bakuit ulahi kai ki brio ban im ya ke jingim bahok jingim bakuit righteousness but habangi kran halor kane ka pang habau jesu wang ka hok jongi kade ban long ka ba palat ya ki jongi parisi ka hok kade ban long kaba kongsan haga jingim jongi ngide ban long ki brio ba koloi ban im ba treshitam ban im haka hok bad habangi krenche panga hok kadon kawe kaktin greek kaba ang dikayusun kalong ka jingmud ka kren ka kadau shapanga jingkui jongo balai ka pendon kam ban kadau ya ka jingkui jongo balai u balai ulong ubakui bad u balai ulong ro uba bishar hok ibriu kawe ka jinglong ka ba kongsan jongo balai ya kane ulatrang ya baru ki briu ke bayade badu bakindup longro ki bakoi habangi kren shapanga jingkui ne ka hok jongo balai ka eka bangi kemelendi ka eka bangi trang daka ba yalong kawe badu ble daka ba yalong kawe badu Chris ngiru ngibit ya ke jinglong jongo ble jinglong jongo jisu ha ke jingem jongi ladangi jan badu jisu ladangi tor sha jan badu jisu ngiru ngibit ya ke ne ke jinglong ha ka met jongi ha ka men siem jongi ha ke jingmo jingar pat jimbarkat jongi bangiru ngilong kibakoid kumjuru nginiai rengkat badu ble badu jisu banlong kibas ngawutu bad kiba im ya kane ke jimbe shar hok jong ble ngidi ban donru ke jing sautu ba pura ba uble ulong uba just ulong uba bishar hok bad ngimla ban light nakata ka jimbe shar hok light no daka jinglong koi daka jinglong hok ka lemba ka righteousness nagataka daw jisuang ngideben treshitam nagabenda kaneka jinglong koid nagabenda ka hok but the kawai pat ka jimmod jong kaneka contain daikai son kalong ro ba ka jingid Moses ula wanra ula ai hangi iya ka hukum lemba Moses ngi barong iyo ka hukum kaya ka jimmod jong kaneka hukum but habang yes no shapanga hukum ngis ngauto kalanga ai but ublay ula ai ka hukum na mar ka don ga jingid habangi ni puson ya kane ka righteousness ya kane ka hok ka don ru ya ka jingmod bangi de ban long ki brio badap da ka jingid kadba nang jan bad utrai kadba nang jan badu jisu kadba ngi duai hakamatu jisu ladang im roy ha ka jingid kadon ka jinglom parsha ya ka jingid kata ka jinglom parsha ya ka jingid ayu kata kalong ban bitari ki way ban isi ya ki way bad lemba kane ka jinglong ni penyap jingid hapo jongi ni penyap jingid hapo jongi ni penyap ya barro ka jinglong jongo ble hapo jongi ladang im don shu ngim yasrim bado ble ha kano ka dur kai ka jimmi pat ngi im kum ki brio balayap lesa ngi dang yai ngi dang keren kana ngi tre ngi kata ngi lebun ngi kam henry ka jimmi pat kalong baro ki ni ki kam ki bangile kalam peni ya ka dak jongo ble ha ka jingem jongi kalam pen pao ya ka dak jongo ble ha po jongi kai kata ka bor ka pen pao ya ka dak jongo ble ha po jongi kalong ga jingi do ble nagataka daw jisuang ladaw pi bitari ya wo himene para ne pi kren ya ke kot ya ki daktin ba pojai ladaw pi isi ya no pi ya sirim bat ki buryo ba yap bad en sa shab bishar nagabinda kataka jingim kai ka baw jisu mud banong habang isange ban it habang isange ban im ya ka jingim ka ba koi habang rai ban jingai na ki himmen ki para na mar kano ka daw
ka jinglong jongi kalong ka jinglong hapo jongi kalong kumbayap bar yap hakaye ngiyap haka jingid ka bamot ngiyap haka jinglong oblay namar oblay ulong ka jingid bado oblay ulong oba koin bado oblay ulong oba hawk bado oblay ulong oba bishar hawk phabang imdon kaneka jinglong jong oblay haba wan kata ka jimbishar oblay unum lap yangi ya ka jinglong ukun jongu ha ka jingim jongi lada lap ya ka jinglong ukun jongu ble ha ka jingim jongi un kan tai tingi namar lada ngim patlong ki kun jongu ble ngin kerlalong ki kun jongu ksui namar lada ni terkong da kini ki jinglong ble ki virtues of God ngin sa yopdiang ayupad ngin sa im mar kompong ha ka ba kongo ya ki da ke sin jong uksui ka jinglong jong uksui jinglong jong obamen na ka ta ka dau ji suang ha ba ngi bitar ngi pinter kong ya ka jingi du blai ha ba ngi bishni ngi pinter kong ya ka jingi du blai ka jinglong o blai ha ba ngi kiar na ki brio na mar ngin sotanat kano ka dau ngi pinter kong ya ka ne ka jinglong jong o blai kum juru ha kano ka dur jong ka jingim ngi de ban kiar na kane bat ke jingyale jongi barabor ban im ya kane ka dikyai daika ya sun kanamba ngindon ka hok po jongi hok ka bamut jingedo ble ka hok jongo ble ka bamut ka boro ble ka jinglong o ble ka jingloi ban map jingloi ban pidiang ya baro tongin duai ha kane ka yukiris pakuit naga benda kane ka jinglong ngide ban puson ya lade hadu katno ngi id uble hadu katno ngi don jinglong ublay hapo jongi hadu katno ngi don ga men siem ban penrit hadu katno ngi don ga jingkoloi men siem ban panma ban yasuk bat keve ladang impat dot ngi de ban duai bangin dub roy ha ka ga jinglong bangin nom im ha ka jinglong batter kong ha ka jingi bat ka jingi sne ka jongo bane jisu be id karku kardo ingi pensle ingi bangin dub la ban im ya ka jingim ka bakuit rengkat bat me ha ka ba pinroy aga jingid ha po jongi enya ro ya utrai Jesus Christ ngang nget ha play pa baran bor baro unong tau ka bening ba ka kindo but how Jesus Christ ukun marwe jongu utrai jongi yau bela puna men sem bakuit yau bela kana ka Maria teisuti yau bela shalaben po Pontius Pilatus la sanar bana yawu la yap la tep yawu la hiash ki bayap hagas ni ka balai la mi pat ni ki bayap la kiu shabening ushang shakamon ublay upa badan bor barra nang ta unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayap ngange au men sim bakuit haga balang Catholic bakuit haga jingya silo kiri kuit haga jimap yagi pop haga jimmi pat gado haga jingim baum jikut amen La Spagna pundri to ya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi khalong ka ba priang khon ha oblay upa badon bor barra to try yang jingnya ti jongpi na benda ka jingro ka puram ka kerteng jongu ka jingmentoi bi badi ka balang ko jongu baro ko we
Topediang kum ki jamehi kotrai ngi kerpart yeke jingtarwa ke bangila bu halor ka duwan jame ben kin mau yau Anthony bakoy janga padua bakumda kumba mela ai hau yaka buram lemba kini gi jingma ya bakentang men ai hangi yaga jingma e lemba kini gi jingma ya bakentang da u Chris utrai jangim Amen. Utrai undon renka bat pim Ringkad bathi. Talken tiu yala ki donut Ngikin tiu ki shautra. dongin aingu ya utrai ublay jangim Ka shanghok bakate. dashisha kalang ka ba hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka ba aingu yeme kokin rat ko pa ba koin ko blay badan bor bat bam jukut lemba utrai jangi Jesus Christ Namar kumba hagas ni buram janguri koi jame u Anthony bakui me ai jinga men haga balang jame kumdaro me pen klein yaka daga nuksa janga jingim bakui jangu me hikai yaka daki kendin ka jingelap jangu but me ai haka yaka jingeda jame kum ga jubab yaka jingtuai jangu but namar kata renkat but ka kinhun jangi angel but ki rikoi ngirwai yaka jingwai janga jingero yame but ni pen bana klem sangem ko para tongin duai na do ka tonut nagapinta ka jimpen slay jong men siam bakuit halo jongi bangin dup roy ha ka jingi bat ka hok jong oblay dashisha melong bakuit kotrai katame jong ka jinkoi barom Namar katangi karpadia me topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da kaba pa e omensiam jame kum ga umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet wargas nam jongo trai jongi u Jesus Christ Hakapor baladino yevu badala ka mons ngba Ula pediang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu bada ka ba ai ngu yame. Ula kedia ya u badula ai halake senran u om. To shim bat bam na kane pi barra. Namar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jumpi. Hagaju keru kamendala la bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ay ka hala ke senran u ong to shim bat dina kane pi barra namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang bat imai bat bam jikut ya ka bayan pen mi naga benda jambi bat naga benda ki babon naga benda ka jimma ya ki pop to le ya kane ban kan mau yangam kos nam bakardor jangu Christ topen koid yangi topen koid ke men siam hadim pen koid
เป็นคอยเป็นเคียเอกิบับพังบัชิตัมบาระอย่าได้ยังอินเอาบาเมกะจิมมายาจังค่ะจิงเอต Namarkata, Nikiba Penmendaya Gajingia, but Gajimi Pajungu. Nitarwa Hamego Traya Po Janga Jingim, Badiaka Kuri Janga Jim Penim. Nida Aing Widem, Namarmela New Yangi Kibabit, Benyakamaja me, but Ben Shakria me. Dakabas never at Nikar Pardia me. Bangiki Bayobinda Hakamet, Bagas Nam Ukaris, Ninlo, Kibela Penetali Kave, Da Omensi and Bakui. Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatala kaparte ba to panjana ya ka ha ka jing e rengkat ba Francis ukpa ba ko jingi ul bat marwen bishop jingi ka kan hon ki bishop bat ba ro ki ling do token mau lem ruya ki hanman ki parash rang bat kan thei ki balayothia da ka bakerman ya ka jing me pat bat ya ba ro ki balaklat no ha ka jingi snei jong me to panyang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat eme barengkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kre khoj ki blapen sngo bha yame pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom jukut bat benginiro bat pandan borom yame daw kun jong me u Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu kalong hamayu blayu pa badan bor haka jingalong kaway jangamen siyem bakui barro kaburam bad ka jingiro junam la junam Amen. ko himen ko para tongin duwai nagabinda baro ka jing dumu jangi jing dumu shime shime jangi idwairo nagabinda ke inner healing retreat ha kaban stang la shai ga sungi baro ke bawan shimenda ke nyamad yakendo ya jisu idu wairu negabinda baro ke bapangi bashitam ke batya ha ki hospital ke bakar padiangi man ka por banduai negabinda jungi iwan rai ki baro shau jisu menda bakindu yo ke jingtengen ke jingkoi jingkia ke jingle kambala halo jungi koppa jungim ba hamening kalong ka bakui ka kapten jume Kanwan ka hima chome, kalong kamon chome, hakindo kumbaha meni, to ayang iminta ka jimbam jangi, kibahala kasni, batamap yangi grengkang jangi, kumbangi rungi map yagabeles niyo yangi, badwa dialam yangi shaka jimban shoy, nrei tapalait yangi nagabasin niyo. Tapalait yangi ngi karpart kotray nagajing siniyo baro, haga jings born jamme, toy jings sub jings sign hagas ni jangi. Krang bada ka jing rap ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing edana ka jing jin jar baro kat bang edang up kamelin dia ka jing karmen bakoi but ka jing wan pa jong nom penim jangi u Jesus Christ Namar ka jongme ka long ka ima ka jongme ka por ka purom junam la junom kotrai Jesus Christ me u bela on ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy Wat pede ke pop jangi Henry aga jingai janga balang jamme bad ha ga jings born jamme to ai ha kai aga jings suk bad ka jingya tele kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bad basan sha junam la junam Amen. ga jings suk trai kandon baro bor reng khad bad pim dap daga jingi do Christ tongin yai markelia
Hakami ukun lambron jungo play. Hakami ubaket naga pop junga parte. Suketo ke bela kor chaga jinga wai jungo kun lambro. Kamet Try Jesu. Yes, no, no, you may. Namarba, Melawan Hapoga, Dodur, come and see him, Chuggy. Melawan Ben Gadang Yangi, Ben Benson Sharingi,
daga hok jame daga jingoi jame daga bor jame daga jingisne jame daga jinga ega jame o jisu be it mela ong lada ka hok jangi kam roi palat yagi jangi parisi inum la ban yor room happening jisu hakane ka le mam ni ai yaga jingim jangi ba ro ka wai pamenang sen sharia ka met ka par jangi ka jimu jimbar ka jangi menam ben goi ben khia yangi menam balai lu yangi daga jing tenge janga pa pamen ben long yangi ki ba koi bagi kwa ban lai lui na bar ka jing siniu ka ba har rokam ka ba wan tel halo jangi jisu ai boring emenda ben slaying emenda ben koi ding emenda ben klein boring emenda bagi long ki ba koi na ga ma jame hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Da u Chris unongi kai kotrai to hikai yaki tu ki bamepsa da u Chris upo ba im knamba hakane kasngi buram jangu Anthony bakui kintip yaka jing shisha jame pakin pen pau yaka haki kam ka jingi da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim blay badon bor baron karko yapi uppa barokun badumen sim bakoit Amen. yalisuk ban pen bana yaka kubar babha jang utrai daga jingim ka jampim Isamu yaule. Basis pa sa punyo. En yakni kakuno kadonu Jesu pala ong kempa nahikai kenau tohikai minaga balalong bacembut galong lupas nyombe nasyadu kadonu en yalekat malam banken mau kajing sneng en kentiu hagak ewan reno kajing meng en jendu kamen sim pas nyopit kadonu en boku ya utrai panyai don kinompu kaburam hak pabra kum rau men sim bakoi ko kum jimin dar para boj nam na jinam any roy try Jesus Christ Amen.